Give our suggestions accordingly. U khlieh duh ka tnat Indian Space Research Organisation lane ISRO, u Somnath S, u la ong ba ka jingtih ïa ki maw kiba don ha ki haw haw lane ki asteroid yn ym pat lah ban sdang noh mardor, hynrei baroh baroh ki la ïakren shaphang kane namar ba ka dei kaba lah ban long bad kaba don jingmyntoi ruh shibun. Haba ai jingkren ha ka jingïalang bad ki nongpathai khubor hadien ba la wai ka jingïalang lamkhmat jong ka Space Economy Leaders Meeting ka kynhun G20 ha nongbah Shillong ha ka sngi nyngkong, u Somnath S u la ong ba na ka bynta ban sdang tih ïa ki maw haw haw, ka sorkar ka dei ban pynpoi ïa ki kor ki bor kiba heh sha katei ka jaka. U la ong ruh ba hadien ka jingïuh kjat jong u briew uba nyngkong ha u bnai, sa 50 snem hadien pat, ym shym la don mano mano ruh ban kiew sha haw haw. Hynrei mynta pat ka la mih ka jingsngewtynnat kaba thymmai ban kiew sha haw haw, namar mynta ka jinglut jingsep ruh ka la kham duna shibun. A popular destination for space. Today we know space is not only being done as an interest for high technology, but it also brings benefit to the public, the common good, and we are currently deriving it in India very much. There is also an increasing awareness everywhere that it's not only for certain applications of the government and administration, but it also brings in business and opportunities for startups and industries in the sector.